Laban kini poin ke Alnasrr jong Cristiano Ronaldo. Shibit mentah kamit iaka Al-Hilal. Hakami ikin poin jong ke Saudi Pro League. Namar kumba mentah ke Al-Hilal. Kadang bat hakli du jong kami ikin poin. Ha ke Saudi Pro League. Handrai wadla kataru. Kebapan kendit bat pensnolengok ia kinong kersian jong ke Alnasrr. Namar bau Cristiano Ronaldo. Unsamis hakane ke jingelekai. Te perlok tungin saipik naka kadau te hoit perlok kadau ko banengkong baka Alnasrr kala aban keni poin ha ka Saudi League ia ka Al-Hilal namar ba menta ka sing ka Al-Hilal ro kan sai kun Pyrshah ia ka wena ki tim ka bas satarbha kata ka Al-Ali Saudi kan ka tim ka long ka tim ka bakhlain bo bat ka don ro iki rangil kai ki bas satar kum umares bat kiwi namar kane ka Al-Ali kedai ke tim ka baklan bo ka badan ru ha ka kerdan ka balai mar ka juk ka poin jong ka bat ka Alnasrr bat ka balala ru ban pelim ya ka Alnasrr hakini ki benai ki baladem bat ka don ha ka jingkermen ya ka Alnasrr lada ka Al-Ali Saudi kala ban pelim ya ka Al-Hilal Shibit namar menta ka Al-Hilal kadang tam tang lai poin ya ki bat lada job da ka Al-Ali kamut kan yo ban kamai mar 100 poin bat lada jia ba job ka Alnasrr ru Shibit mentah kamit haka port pras opsan PM haka jingi kun Pyrshah ajong kaya ka Al-Riyadh kin sayo ban ya sampoin kata mar 100 poin bat balai ngong bala ban keni ka Alnasrr haka mi kin poin namar mentah ka Alnasrr kadang bat yaki goal different ki babon handrai lada ka Al-Hilal hi kala ban job kamot bakan sa tampoin hi yaki bat kadau ko ba Cristiano Ronaldo ula ban miss ha kene ka jingil ka kat kumki kebor ki babon laong ba Cristiano Ronaldo unsa miss kene ka jingil ka namar ba injury ne uduna kaliang ka ka khia namar ba ubyang bha alor kata handrai kene ka jingle ka jungu kalong kum ka message syaki no pan ya jong ka Saudi Pro League ne kum ka protest syapang ka investment namar Ronaldo sunguhun namar ba ka Alnasrr kam shem lathit ye ki kloril kai ke bathma hakane ka porthet player lane ka winter transfer window kat baki wai pat ki club kum ka Al-Hilal ki yo ka jingkersian ka bakraw na ka Saudi Public Investment Fund kumta Cristiano Ronaldo ungit bakane ka Public Investment Fund ka kersian tang ye ki kunhon Pyrshah kat bayi ka Alnasrr pat kala sai hadin kumta Cristiano Ronaldo ulas ngo bayi ka project syam la kersian shu hakaju ka kerdan te perlok ka de katahi ka daw ba Cristiano Ronaldo pun samisa ka ka jing kai kum ka daw ka jing Pyrshah ia kibor pen ya jong ka Saudi League handringin sai pet pat Shibit mentah kami